Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian Sunpost nam kajingyo ega jela bapura kihinriyo tuli kishnong khapot ki bahab hanong po constituency menta kasngi gilayo jingerap lengba ka scheme bala mangkerpang nagabenta ki than khapot kabalatip kum ka interstate border area development program kini kihinriyo tuli kishnong ki banyo jingmentoy lengba ka ISBADP ki kentop ya ka umjong ampriling morkang kulia khuswai bat kashnong rong beta Vadia ka work order na kabantawan pentrey shibon ki kampenroy lawan bansam do MLA ko nongpo uba Meral Bonds im ha kajingelang kabala pelong ha khulya menta kasngi uba Meral Bonds im mulai tho ba kani gade kasien baningkong bagi sinong khapot ka nongpo constituency kinyo kani ka scheme kerpang balamang da sarkar kaban ai jing mento shikat dei ki pajba Ulai tho ru bakiwei kisnong khapot kari boy ki bahab ha kajirang bat mawati constituency kilaju yo kani ka scheme na du kisnem baladep uba Meral Bonds mulai tho ru bakirang don shu kiwei de kisnong khapot ki bahab ha kanong po constituency hnrai ha kani ka wat ka baningkong lani kata ka first phase lapan rong shwa tangi kini hindu tili kisnong bat ha ka wat ka ba a lani ka second phase in pan rong shu kiwei de kisnong khapot Shu ulai thu bahakani kawat kabaningkong ga jingmang pisa na kabenta ki kampenroy kalong hadu pralak tingka baru kermen ru bahakawat kabaar ka jingmang pisa kan khambun shu na kabenta ban pentrei ya shibun ki kampenroy ki ban ajing mentoy ya ki patba na kaliang chunga halor kane ka border scheme nga sngo banong ba kalong ka jingkar khu na kabenta jungi lang ba ka jipresh tom jongi MLA amar bahadu menta ngim pat juyo sngo la South Hosan Snem ke jinglong MLA jong i mahe didi lapang impat juan ra ne pat juyo sngaw na meno kot ha ke jing sun char snong e yaman ha kane ka kanti ngila yo ke jing rap leng ba kane ka bor scheme leng ba ke jing rap jong MLA kanno kalong ke jing mentoy kinong song snong khamtam kane ka dong ka than ka ba don ha kini ki bordar ki belong ki jiro nang nena bordar nilong kum kasti ke ba banyada ya ka state ha kaju ka por te ni kermen banang ne khmat ngin dang yo susu kum kine ki skim knang bangila banyada ya ka state bakari ko chaj benrio kum balong mentahi ke jingdon kam ka ba khmat sa kine ki than ki bordar jongi kisnong jongi kadai ke surok namar ba baro kitip ba kasurok jungi sene kamlong shu watang banyat ki kali ki bahero omdei tang ki kali ki baret tengi don kam bhai kasurok ladangi pech sakte ka liang sha asam chadu sha tisajan kuswai paro kila siang da karong ka ba he kasurok ka ba biang bha andai sangi pat wat tang banwan ki ambulans dak khot Penuan kit nong pang rokim wansu. Tengi don kam kerki na kabenta ke jing pan bahai ke surok. Bat kiwe ro don kam hendrai ke bah khmat ke bangi don kam menta ke dai surok. Benta kane ka por ka kerpang ka bagi layo. Ha ke jing don lang jong EMDC don burom jongi kini gerang ba snong ke bi ki ba hap hapo uput usam jong ka jela Meghalaya ki don hapo bordar. Bat ka jela Assam ki bahap hapo ka 9 nongpo Legislative Assembly constituency ka kani ka scheme ka bangyo ban one ai ki jingrap ka ni ka sngi na ka banta kini ki hendriu teli ki snong ha ka face ka banangkong la ni ka first face ka wat ka banangkong ki don hendriu teli ki snong ka delang ba jong ka interstate border area development program scheme jong ka sarkar jela ya ka ba Nagaliang jong ka sarkar jela ka don gijing penmang ka kerpang na ka benta kisnong ki badon ha border bat ka jela Assam kini gide ki interstate border area scheme na ka benta kisnong but hak jing yalinti jong ka jela ka jongi la san phos ne menta kani gide ka sin ka banengkong ba kisnong ki bahap hapo kanong po constituency ki yo ya kani ka scheme interstate border area development program ISBADP gi kontlungkot bat nagaliang jonga kum MLA ngala persang ban buddin ya kani kam bahagi snem ki baladep barok kata ngim juyo kani ki skim kiwe ki constituency ki badan hapo bordar lakum ka jirang kum ka mahati kala juyo no do ki por ba mensua tende gi sau kemen kani ka por
ai ku beli kerpang yo menteri jong ka tenat bordar area ba la kemen rembui na ka benta gini gerang ba senong ge bi jongi ge ba ai ge jing tri lang ge bla pha ge proposal ba fair ki bi don lang bat ngi hang ne menta ka sngi ha ge ne ka wat ka ban kong ngin yo ngilayo ban IT ya ka wok ordar ya ka senong jong na ka benta ban sna ya ka weaving shed layo ban IT ya ka wok ordar ya ka senong ampriling na ka benta ban sna ya ka footpath layo ban IT ya ka wok ordar na ka benta ka senong kulia na ka benta ban sna ya ka ne ke jingking ka ban kam sethi seliang sha bordar ke jingking ban yat kali motorable bridge layo ban IT ya ka wok ordar na ka benta ka senong kuswai na ka benta ban sna ya ka footpath ban ngaliyo ban IT ya wok ordar ya ka senong rong betar na ka benta ban sna ya ka footpath apo senong jongki kini gide genriu teli ki senong ki ba ngilala ban IT mda sgi na du na umjong na ampriling ka markang ka kulia ka kuswai bat ka rong beta genriu teli senong ngaliyo ban IT kerang ba senong ge don lang ban ngi scam ba ka ne ka jing yo alat ke jongi ha ka ne ka wat ka ban kong ha po nong po on si ban yo ne sim kan long jing man toy na kam tai paj ba nong song senong bat bana kaliang jonga kum nong mi khmat ngi kular scam ye ki paj ba nong song senong bangi nom song thaj kan ni de ka wat ka ban kong segiwi ki senong ki bahap apo ki border area ki dang don ki senong ki bangi ladep ban pendrung ha ka list kinang wan ha ka wat ka baar ha ka wat ka balai bat kam ta ter bangi niyo ban ai ki di jengirap kala amde ki lenti kala amde ki footbridge kala amde ki motorable road kala amde ki school building bat kam ta ter ki jengirap nam ta ki dor bar senong tingi scam bagi nong song senong hapo ki border area jongi kin ai ki jeng trilang bangi nang la ban beteng ban pentikna ba kini ki mat jengirap ki jing mentoy na ka benta ke development yo ka dong ka than kalong jing mentoy nam ta ki paj ba kawat ka banengkong ka ni total barok ka ni pralak tangka ka total ka bangidon mentah ka ni kawat ka banengkong tingi nang ya keren mentah ka wat ka baar bangi nang yo khambun lagam nom nong inle ban target khatsan ar fulak bangi yo ha ka wat ka baar na kam ta jing mentoy jong ki senong ki barang sa ban kini ki senong ro bangin beteng ya ka first phase second phase bat kam ta